Laingut ki briew kala lait thaw na jingma jingman saw hadian bakawai ka kali kala jan syaban ha ka khyndew bat ki mau kabala tawa na ulum ha ka jan miet jong kalai puai trik jemang ha surok ba NH6 ha East Giant Hills. Kani ka jingjat wa khyndew kala jia ha ka snong wa ko ha ka puar kumbah riu shiteng jan mien. Kani ka kali ka badai ka Maruti Swift ka badan yaw number ML not saw si kandai pra lai pra kala lait na ka jingsha tap ha ka khyndew na ka jingtwa ulum. Ka kubur ka bayok lum kaya thu baha ka por batwa ulum kidan laingut ka basyong hapo kate ka kali Henry Donbok kilalat na ka jingman sam. Kani ka jingtwa khyndew hawa ko kalawan ra ka jing sakut kali ha baro arliang ka surok ba bat ka jingpen khuat ya ka khyndew bat kimau kiding kadang yait syak shan.